U MLA ka Mawlai Constituency Bah P T Sawkmie ha ka 25 tarik mynta u bnai u la ai ïa ka work order ba 2 lak tyngka sha ka shnong Mawkynroh Umshing bad 50,000 sha ka seng samla shnong na ka bynta ka jingdonkam ka jong ki. Nalor kata u la kular ruh ban ai 1 lak tyngka na ka bynta ka jingrakhe ïa ka Jubilee ksiar jong ka Dorbar Shnong Mawkynroh Umshing kaba kin rakhe mynta u snem ha ka 20 tarik u Nohprah bad kan pynkut ha u Nohprah jong u snem 2021. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Rangbah Shnong Bah L Nongkhlaw u la ai khublei ïa u MLA uba la ïaid don ryngkat bad ka shnong man la ka por bad uba la kner ruh ïa la ki jong ki kti na ka bynta ka Jubilee ksiar kaba kin sa rakhe mynta hi u snem. Ha kane ka sngi jong ka jingïalang nalor ki nongkitkam shnong la don lang ruh ki seng samla bad ka seng longkmie. Ka jingrem ka long kaba rit, hynrei ngi skhem ka long kaba donkam bha haduh katta katta ha kaba dei bad kane ka jingïaduh ha kane ka step. Ïa kaba ngin aiti ka long ïa kane ka work order ar tylli, kawei sha ka shnong, kawei sha ka seng samla. Kaba lai pat de kaba Rangbah Shnong la pynpaw ha kaba dei bad ka Golden Jubilee kaba ka shnong kan sa pynkut mynta u snem. Kaba saw pat de ka dei ha kaba dei bad ka jingkyrpad na ka liang jong seng longkmie, President Secretary, ha kaba dei bad fencing ïa katai. Bad kawei pat de ka long ha kaba dei bad ka surok ka Block 1 bad ka Block 3. U Chief Minister pat de u bat ïa ka planning bad finance, hap ban ïakynduh ïa u Chief Minister. Ïa u Chief Minister ha kine ki bnai kiba dep mar mar hi, mar mar na lei u la pan ïa san tylli ki scheme kiba dei jong ka Mawlai. Ban pynpoi noh sha planning finance, ban ïoh ban sanction na ka bynta kane ka surok. Kata ka dei na ka bynta jong Block 1, Block 3, don ki bynta ha Mawlai kiba na ka liang u Chief Minister la pan. Bad kawei pat de na ka bynta jong ka shnong jong ki. Bad ka 1 bad ka 3, bad ka pynlong kan hap ha ka planning finance, nangta sanction, nangta ki sa ïoh.